Kublai pi baro ka kerteng jong ka dai Wanri Pyngrope bat ngakwa ban pentip sepi bahaga ni ka sengi saitjaiñ ban wan hau arp kandai tarik Julai kandan ka first Meghalaya dancing competition mendai tang katan re kan sadan ru ka local fruit wine ka music ka food baro hi ki judge entertainment bat ki shibun ba ki jing lakai ba penyaj ada kan nong cloud pictures HK Film Production but kumjo ka group jong ka Once Dance Evolution bala penyaj ya kani te ha kani ka sengi nga kwa ruban pentip shapi bakin wan kibreo ba pauna mo kum bak pi lut baro iba one job chocolate i DJ Brian bat kumjo ru i kong da pisha karbani kenya perform ni kenya pen ya ki jing shat jing roi ha kani ka sengi te kumta nga kerpat pi baro ban wan ha kani ka sengi saitjaiñ ap kandai tarik kapor kadai khat ar baje men sengi na do khat ar baje men sengi ngen zang no bat kador tiket kadai tang ar spa tingka te kum tang akar pa de phi baro asa shisen ba pen wan khnang ha gani ka sengi bat kum ju ruma ngi ru ngi don lang ki puran ki ting shop ba pher ki nong shna film ba pher bat kum bala pentik ngai phi mene sa shisen ba i DJ Brian i ba one job chocolate bari kong da pisha kharbani ken perform ha gani ka sengi kan long kum ka concert ma te sngu bhawan khnang tang katahi khubli shibun